Kini ki jing bam ki bangan pen EP menta ngatara bun ki de ki favorite jong baro bat menta kesngi hakane ka video hadin bak pila pe ja kana ka video ka bangan pen EP pinam bam shu si junam ya kana ka jing bam ngatara namar hakane ka jing bam don ki ksain la de pi menta pin de la ki kman ba la de pi peit lang ba o microscope em pnio ya kena ki sign ki akhi hapo ne o jingbam ba la de pim peit klim ka microscope pinam yo ya kena ki sign ki akhi kumto normally ngim yo ya ki to ki sign habangi pli ya ka pocket ngimbam ya ki jingbam handrai la dengi peit lang ba ka microscope nyo da ka bashai ya ki to ki ksan ki akhi tekine ki ksan ki kta shibun ya kemen kila shna ya une jingbam da u phan da sola ki shna ya une jingbam langba u sola bat kia shit bat kia pek yo hapoka pocket kepla bat ngithip ya u na yo bat ngibam yo hatu pitip hadu kan ukta ya kemet ke jongi hagi pon swangi ju bam bhayo no jingbam pat menta mengaruh haden bengal pe kena video kana bam shu ya no jingbam nang ne sikmat namar une jingbam open long ya ke jingpang ka basir ke hagi ne gisni pio ki jingpang ki ba pher ki ba phim ju ngap bo kena perthei ki kta ya bru tang na ka dau ki ne ki jingbam da gisni ngimpe ba une jingbam ki thau yo humno kumne ting kumne je video don ki ba pen viral habangi pe ya kene video ki pen shy ya ikmat ki jong ki pen husiar yangi ba kum kene jing bam ba la dingila inam bam ya ki haban la hi namar la dingi bam yo ne ukta shibun ya kemet ki jong haman la ki video jong na jong pi nga pen husiar pi ba sngabha ban bam ya kene jing bam wala kata rul pikwa bam pila bam kata ngat cho hakamon ke jong pi nakli nga jong ngala de pensya ya pi lang ba ko video wala kata ru pikwa bam pila bam no objection handre pilio I dalaki kman haden wat keno hinga namar ka kamram jonga ban EP ya ke jing shisha kene ke jing shisha haki factory basna ya ke jing bam athra pinam yo ni jo ya ki factory ki basna ki jingbam kum ki bread kum ki kpu ki beper ki ice cream ki bun ki jingbam hapnyo kum to ki hakpor ki shna ke ninam kamut hakajing im jonge shikman ninam bam shu ya ki to ki jingbam hadin bape ya kum ki ne video